Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid ha shuwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ba ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeit bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah kibym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Kaba mandir na ai hansing ketielo bina. Jera kode Jisu kle uamang na Kristo ni onggipa lukataniko uamang hatai rasakin. Del sngi biahu kla chapu. Plak sigaman bebe rang parang na ai hansing ketielo bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni kota kanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar sa Lo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko phe Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat to na ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang oni adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari ona ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, Chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 26 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba noko sa dongenga. Wamang dao nokri ok nge cha arnga gri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ia jani 1 tariko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dal na khobrong a, ni suweng gepa sakantikon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradise. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Inggipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako khnachak bo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the Sector for Social Communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Hata bichongrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat ona ri jumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko ragat china Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapat china aro MoU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang oni adita sa kapenrang Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha. Aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari ona ra anggen ine ahanat skaha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithem ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko Sitrang Balmanduri ni aselo wani noko matnang ha. Aro wa aro uni nok ni manderang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko yani bidingo bekan nirok sandiang china geta aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa ki ba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi ha katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Inggipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako kynachakbo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Mohima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat to na ijumangani ko police rang IGP Poino dongthong ataha, aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapat china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kepenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ine ahanat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Gurthim ni Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akiparang na nanggepa bostu na, chiti sie dabiani ko takanga. Shrimati Singje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dao nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sandiang china geta, aga nanga ha. Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ia jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dal na khobrong a, ni sueng gepa sakantikon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawpniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong u Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachaie ra·chakgen. Gitel sngi biako khynnah chakbo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Mohima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the Sector for Social Communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantico Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa Khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP Poino dungthung ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kba schedule o chapa china, aro MOU na skang kba chang o soi kha kba ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kba NGO rang wani adita sa kpynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan grkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kba ko sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dong e nga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, niruk saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung anga ha. Ïa nda alna khobrong a, ni suweng gepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ba khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba ngam don dkhot ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Chinggipa pilak manderangna ai han jingkyntiew ïa phi na. Jedakode gisik-pule uamangna Kristoni onggipa dokataniko uamang hatai rasakin. Diel sngi biaku kna chakbu. Pilak shikhmun beberang parangna ai han jingkyntiew ïa phi na. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko narum chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Kata bichungrang. Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga. Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata. BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner. Ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat na ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kaba schedule o chapa china, aro MOU na skang kaba chang o soi kha kaba ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kaba NGO rang oni adita sa kepynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kaba ko sorkari ona ra anggen ini aganat skaha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithem ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 30 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnangha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ok nge cha ar ngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ia jani 1 tariko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dal na khobronga, ni suweng gepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïa kmen ïa rkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng ïasem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng ïasem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ki jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel jingïabiahku kynachakpu. Pilak shikhmun bebera·giparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Iturich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Khata Bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa Khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan aro ijomani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ri ijomani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat na ri ijomangani ko police rang IGP Poino dongthong ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithem ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 26 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnangha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ok nge cha arngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa sa Kantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa ki baieit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ki jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel obina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako khnachakbo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantico Don Bosco Media Network ko narum Chasowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat to na ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha, aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi khusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari o na ra anggen ini ahanat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ia jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ungata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dalna khobronga, ni suweng gepa sakantikon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa ki baieit bakhon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng ïasem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng ïasem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an jingkyntiew bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni ongipa dokataniko uamang katai rasakin. Del sngi biahu kla chakbu. Pilak sigaman beberang parangna ai an jingkyntiew bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni Rahgat Kmen CrPC ni section 144, jun dengtang dengtang dolrang ko ynda kaba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP Poino dungthung ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, Rahgat china, Khasi Khusuk ko chet kaba schedule o chapa china, aro MoU na skang kaba chang o soi kha kaba ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kaba NGO rang o ni adita sa ka pynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gyrkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kaba ko sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Gyrthim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nangkaba bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dong e nga. Wamang da u nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam ri an chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa sa Kantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ka jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïa kmen ïa rkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi ha katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching Gitel Obina. Jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel jingim ïa u kynachakbo. Pilak shikhmun bebera parangna ai an·ching Gitel Obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko narum Chaksua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat una ri jumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko ragat china Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha. Aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari ona ra anggen ini ahanat skhaha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tariko Sitrang Balmanduri ni aselo wani noko matnangha. Aro wa aro uni nokni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dungenga. Wamang dao nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko yani bidingo bekan nirok saniang china geta aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ia jani 1 tariko BOP Khilapara West Garo Hills o Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force BSF aro Border Guard Bangladesh BGB na ungata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector Commander BGB, Minmen Singh Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ian dalna khobronga, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ka khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lem, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba ngin don dkhot ïa nga ban don ha Paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradise." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel obina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel jingïabiahku khynnah jakpu. Pilak shikhmun beberang parangna ai an·ching gitel obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Iturich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko narum Chaksua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat to na ri ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi khusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba nok ko sa dungenga. Wamang dau nokri ok nge cha ar ngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ia jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kynram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng ïasem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng ïasem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ki jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Inggipa pilak manderangna ai an·ching Gitel O bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako khnachakbo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching Gitel O bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Iturich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Anibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat na ijumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapat china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Gurthim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dao nokri ong e cha arnga gri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sandiang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 4 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndalna khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kine kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradise. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel obina. Jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang katchae ra·chakgen. Gitel sngi biako khynnah chakpo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Iturich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha chim, uko PA Shillong Secretariat Office tuna ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tuna ri ijumangani ko police rang IGP Poino dungthung ataha. Aro wamang IGP Poinon slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko ragat china Khasi kusuk ko chet kaba schedule o chapat china aro MOU na skang kaba chang o soi kha kaba ko nipel china kata dabiang aha. Ïa jingjingat kaba NGO rang o ni adita sa kepynrang Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang aha. Aro Home Minister wamang ni dabi kaba ko sorkari o na ra anggen ine aganat skhaha. No ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na obosta u ga akparang na nanggepa bostu na chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko Sitrang Balmanduri ni aselo wani nok ko matnangha. Aro wa aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko yani bidingo bekan nirok sandiang china geta aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP Khilapara West Garo Hills o Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force BSF aro Border Guard Bangladesh BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawpniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong u Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradise." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Inggipa pilak manderangna ai an·ching gitel o bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang katchae ra·chakgen. Gitel sngi biako kynachak bo. Pilak sigimen bebera·giparangna ai an·ching gitel o bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko narum Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner. Ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat to na ijumangani ko police rang IGP Poino dongthong ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithem ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni manderang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa ki baieit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawpniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Chinggipa pilak manderangna ai an·ching gitel o bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako khlachak bo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel o bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Mohima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalin Khoborang ko Pharkatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni Rahgat Kmen CrPC ni section 244, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bikngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat to na ri jumangani ko police rang IGP Poino dongthong ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, Rahgat china, Khasi khusuk ko chet kba schedule o chapat china, aro MOU na skang kba chang o soi kha kba ko nipel china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kba NGO rang o ni adita sa kpynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan grkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kba ko sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Singje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong sani ba nok ko sa dongenga. Wamang dau nokri ong cha ar ngagri ong nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sanyang china geta, aga nanga ha. Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa ki ba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang katchae ra·chakgen. Gitel sngi biako kla chakbo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Mohima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat tu na ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ine ahanat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ok nge cha ar ngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sandiang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ia jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dal na khobrong a, ni suweng gepa sakanti kon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kine kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw, ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi ha katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Chenggipa pilak manderangna ai han jingkyntiew pina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni ongipa dokataniko uamang katai rasakin. Diel sngi biaku kna chakbu. Pilak sigaman beberang parangna ai han jingkyntiew pina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko narum chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Hata bichungrang. Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga. Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na chiti siata. BSF aro BGB Sector Commander Level meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner. Ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bengaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat na ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kba schedule o chapat china, aro MOU na skang kba chang o soi kha kba ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kba NGO rang wani adita sa kpynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan grkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kba ko, sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Gurthim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta uga akparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnangha. Aro wa, aro uni nokni manderang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dao nokri ong e cha arnga gri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sandiang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndalna khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ka jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïa kmen ïa rkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi ha katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba ngin don ryngkat ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel obina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biaku kla chakbu. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honored. At the end of this moment, Zaida Navarrete, communication delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa Sakantiku Don Bosco Media Network ko narum chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga. Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na chiti siata. BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmuk pa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jaka HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner. Ni ragat kemen CRPC ni section rechasa sopribri, jion dengtang dengtang dolrang ko nda keba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat una ri jumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi khusuk ko chet kepa schedule o chapa china, aro MOU na skang kepa chang o soi kha kepa ko nipul china kata dabiang ha. Ia jingjingat kepa NGO rang wani adita sa kepenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ia agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kepa ko, sorkari ona ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akiparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Singje Sangma aga nanga October jani 21 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dungenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ia jani 1 tariko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ungata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Yan dalna khobronga, ni suweng gepa sakantikon metela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ba khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha Paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradise." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Chinggipa pilak manderangna ai han chingkitelo pina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Diel chingim ïa u khnachak pu. Pilak shikhmun bebera·giparangna ai han chingkitelo pina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengpa sa Kantiko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni Rahgat Kmen CrPC ni section 144, jun dengtang dengtang dolrang ko ynda kba jingjingatan aro ijumani ko bik ngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ri ijumani ko dakang ha. Wamang ni Secretariat na ri ijumangani ko police rang IGP Poino dungthung ataha. Aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnang angaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, Rahgat china, Khasi khusuk ko chet kaba schedule o chapa china, aro MoU na skang kaba chang o soi kha kaba ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kaba NGO rang wani adita sa kapynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gyrkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kaba ko sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 24 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba noko sa dungenga. Wamang dau nokri ok nge cha ar ngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok sandiang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 4 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndalna khobrong a, ngi suweng gepa sa Kantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang katchae ra·chakgen. Gitel sngi biako khynnah chakpo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiku Don Bosco Media Network ko narum Chaksua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat to na ri ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapat china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 21 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnangha. Aro wa, aro uni nokni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 4 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ungata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi gremani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïan dal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kynrum kynram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Gitel sngi biako kna chakbo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalin Khoborang ko Pharkatinga. Khata Bichongrang, Shillong o ILP na jingjingatan ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa Khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chike aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnangha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam ri anching ketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ba khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet, ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeit bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Chinggipa pilak manderangna aihan chingkitelo bina. Jedakode gisik-pele uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachae ra·chakgen. Biang sngi biang khnachak bo. Pilak shikhmun bebera·giparangna aihan chingkitelo bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honored. At the end of this moment, Zaida Navarrete, communication delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Khatsa bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatan ni ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatan ni aro ijumani ko bikngaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office to na ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat ona rijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adoko ragat china Khasi khusuk ko chet kapa schedule o chapat china aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang oni adita sa kapenrang Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha. Aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko sorkari ona ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Gurthim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 30 tariko Sitrang Balmanduri ni aselo wani noko matnangha. Aro wa aro uni nokni manderang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dao nokri ong e cha arnga gri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko yani bidingo bekan nirok sandiang china geta aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekhai machu badengani, niam ri anching ketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki wok ryndar kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam wok ryndar, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, ïeh bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha Paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba nang im nang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha Paradise. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching Gitel Obina, jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachaie ra·chakgen. Gitel jingïabiahku khynnah chakbu. Pilak shigimen beberang parangna ai an·ching Gitel Obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Mohima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network ko narum Chaksua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Kata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem ïa East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat na ri ijumangani ko police rang IGP Poino dongthong ataha, aro wamang IGP Poinon, slogan rang ko trike aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matnangangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithem ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 30 tariko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani noko matnangha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba noko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha arnga gri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nangaha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ye tangka paisa ni geta dak chakani ko mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills so, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, tengtang tengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanji grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa imlang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot bad ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong u. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar, katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don ryngkat ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is and oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisik pile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachaie ra·chakgen. Gitel jingim biako khynnah chakbo. Pilak sigimen beberang parangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honored. At the end of this moment, Zaida Navarrete, communication delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantico Don Bosco Media Network ko narum chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharakatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP poino dungthung ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adok ko, ragat china, Khasi khusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko, nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko, grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ine aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Singje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ok nge sani ba nok ko sa dungenga. Wamang dau nokri ok nge cha ar ngagri ok nge nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Singje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mutmulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi gremani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa dal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap arban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid, katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet, ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi ha katu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba ngim don dkhot ïa nga ban don ha paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradise." Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel obina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang katai ra·chakgen. Gitel jingim ïa u khynnah jakbu. Pilak shikhmen bebera parangna ai an·ching gitel obina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the sector for social communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantico Don Bosco Media Network ko narum chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CrPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya adok ko, ragat china, Khasi khusuk ko chet kba schedule o chapat china, aro MOU na skang kba chang o soi kha kba ko, nipul china kta dabiang ha. Ïa jingjingat kba NGO rang wani adita sa kpynrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko, grong ïa agan grkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kba ko, sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grythim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dongenga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, nirok saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ïa tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o Malapata. Meeting ni somai ïa BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung angaha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Mylliem Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jinglehniam ka lehkmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi katu ka jaka. Hana ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng sem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng sem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba men don dkhot ïa nga ban don ha paradais. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang. Ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap syndah jong U Jisu, u ong, Ko Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradais. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Catholic faithful of Tura observe All Souls Day in Catholic Cemetery situated at the hillock adjacent to the Bishop House on November 2nd. The Catholic Cemetery, which is in RC Road near Cathedral Church, is an oldest Catholic cemetery in Garo Hills, has been cleaned and decorated with flowers by respective parishioners of the individual parishes in preparation for the All Souls Day on November 2nd. Graves are blessed with holy water by a priest during observance of All Souls Day in Tura. The oldest cemetery located in Tura, Bishop's House, is lit up by thousands of candles to commemorate the day in the memory of the dead. Gipa pilak manderangna ai an·ching gitel bina. Jedakode gisikpile uamangna Kristoni on·gipa dokataniko uamang kachaie ra·chakgen. Gitel sngi biako kynachakbo. Pilak sigimen bebe rangparangna ai an·ching gitel bina. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. On October 22nd, at the Don Bosco Ngiangi Youth Centre, 166 girls and single mothers in need completed their years of vocational training carried out in the branch works Maison Marguerite and Foyer Anarate. 84 of them were trained in cutting and sewing, 49 as hairdressers and beauticians, and 33 in culinary arts. The ceremony began with a mass presided over by Father John Pere Muhima, rector of the work, which was followed by the handover of the vocational placement kit to the newly graduated women. Present were numerous state authorities in charge of vocational training from Labour and Social Affairs, Salesian trainers and lay staff from the NGO VIS. The latter supported the Salesians' effort in training girls as part of the project to eradicate forms of violence against adolescent, young and adult women in vulnerable situations and victims of conflict in Goma. Responding to the invitation of the Rector Major to pray for vocations by asking for the intercession of Saint Artemide Zatti, the Salesians of the Pia, PLN province prepared bookmarks with the prayer for the intercession of the new saint. Provincial Father Thaddeus Itterich, SDB, in a letter addressed to the Salesians, encourages communities to pray this prayer daily at the end of meditation and to take an additional initiative on the day indicated, example, adoration, fasting, etc., for the intention of new vocations to the Salesian family. The material was delivered to Salesians and lay people during the last quarterly retreat dedicated to the figure of the new saint. The World Consultation on Social Communication is taking place in Lisbon, Portugal, bringing together at the Salesian Provincial House some 20 representatives of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian Publishing Houses for a working meeting and the sharing of experiences. The meeting's official opening took place last October 29 during a moment that brought together the participants and several guests, including the Superior of the Saint Anthony Province of Portugal, Father Annibal Mendonca, in a festive evening. After a few words of welcome, with which Father Mendonca stressed the great joy of hosting this meeting in Portugal, two musical moments followed, featuring Wilson dos Santos, who has been studying piano for 3 years at the Music Centro of the Salesians in Lisbon, and Ananias Dias, also a former student of the Lisbon Salesian Music School, who performed a song that is part of her first album. Emphasizing the great work done by each of the participants in the area of communication, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, took the opportunity to pay tribute to each of the representatives of the communication sector and the Salesian bulletins from the different regions. 11 members from different regions of the world were honoured. At the end of this moment, Zaida Navarrete, Communication Delegate of the Inter-America region, expressed thanks on everyone's behalf. It is a joy to be able to dedicate my work to the Salesian mission. With the motto, "We want to keep on walking," the IV Provincial Chapter of the Salesians of the Province of South Argentina, ARS, was held from October 24 to 28. Salesians and lay people from all Salesian works of ARS made their discernment and defined the broad lines of animation and governance of the presences in this part of the country. Father Guillermo Tanos, regulator of the provincial chapter, chaired by Father Dario Pereira, ARS Provincial, and Father Francisco Chimento, Secretary General of the provincial chapter, proposed to build and vote on the guidelines for the pastoral animation of the province around three dimensions of work: formation, economy of communion, and mission, born from the programmatic proposal of the Rector Major following the 28th General Chapter. The effort that was made was to discern the three themes together, avoiding isolating them and starting from the reality and daily life of the communities. In relation to the three themes, the provincial chapter proposed to achieve three objectives: to perceive how the missionary dimension, the economy of communion and formation united to pastoral processes are lived together, to reflect on the paradigm of interculturality and Pope Francis thought, the economy of communion and formation united to pastoral processes, and finally to establish horizons and actions that help form, practice and life mission as an essential and charismatic dimension in a more prophetic pastoral praxis and in an economy that can move towards the communion of goods and resources. From October 29 to November 1st, various members of the Sector for Social Communication and representatives of the same sector active in the various Salesian regions gathered in Lisbon to participate in the World Communication Consultation. About two dozen representatives from different Salesian regions, exponents of the communication sector, the Salesian Bulletin and Salesian publishing houses gathered for a working meeting and sharing of communication practices in the service of the Salesian mission. In the meeting's opening prayer, Father Gildazio Mendes, General Councillor for Social Communication, said, "I'm very happy to hold this meeting after 2.5 years without seeing you in person." Father Mendes also recalled the excellent work done by each of those present, as well as the enormous dedication of each of the field of communication. It is a meeting marked by fraternity, rich in the exchange of experiences and significant in the search for new knowledge and practices of communication for the good of everyone's mission, to always at the service of young people. Moreover, participants are invited to contribute to a general working document for the sector, which aims to explore concepts and processes while creating a common vision. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengpa Sakantico Don Bosco Media Network ko naram Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Hata bichungrang, Shillong o ILP na jingjingatani ko dakanga, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na Chiti Siata, BSF aro BGB Sector Commander Level Meeting ko ngatanga. Chikmukpa khoborang. Sombar salo Khasi aro Garo Hills ni adita NGO rang, jyrkhai HANM, HYC aro adita dolrang nangrem East Khasi Hills ni Deputy Commissioner ni ragat kemen CRPC ni section 144, jion dengtang dengtang dolrang ko nda kba jingjingatani aro ijumani ko bingaha, chim, uko PA Shillong Secretariat Office tu na ri ijumani ko dakangaha. Wamang ni Secretariat tu na ri ijumangani ko police rang IGP poino dongthong ataha. Aro wamang IGP poinon, slogan rang ko chrikke aro sorkari ko dengtang dengtang asil rang na matna ngangaha. Inner Line Permit ba ILP ko Meghalaya doko, ragat china, Khasi kusuk ko chet kapa schedule o chapa china, aro MOU na skang kapa chang o soi kha kapa ko nipul china kata dabiang ha. Ïa jingjingat kapa NGO rang wani adita sa kapenrang, Home Minister Lahkmen Rymbui ko grong ïa agan gerkang ha, aro Home Minister wamang ni dabi kapa ko, sorkari o na ra anggen ini aganat skha ha. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! MDA! Down, down! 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 Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! Balsi Grithim ni Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni Chief Executive Officer na, obosta u ga akaparang na nanggepa bostu na, chiti se dabiani ko takanga. Shrimati Sengje Sangma aga nanga October jani 29 tarik ko, Sitrang Balmanduri ni aselo, wani nok ko matnang ha. Aro wa, aro uni nok ni mandirang nokri ong e sani ba nok ko sa dong e nga. Wamang dau nokri ong e cha ar ngagri ong e nek nekani ko matnenga. Bel genang parang ko, yani bidingo, bekan, niruk saniang china geta, aga nanga ha. Shrimati Sengje Sangma, Tura Municipal Board ni CEO ni State Disaster Management Fund, o pangchak ke tangka paisa ni geta dak chakani ko mut mulanga. Ïa jani 1 tarik ko BOP, Khilapara West Garo Hills o, Sector Commander Level Meeting ko Border Security Force, BSF, aro Border Guard Bangladesh, BGB na ngata. BSF ni dol ko Shri Harmeet Singh, DIG Sector Headquarter Tura ni taktelanga, BGB ni dol ko MD Mahmudur Rahman, Deputy Director General Sector, Commander BGB, Minmen Singh, Bangladesh ni taktelanga. Meeting na skang, Sector Commander BGB, Minmen Singh, MD Mahmudur Rahman, aro Shri Harmeet Singh, Deputy Inspector General Headquarter, Tura Sector, BSF ni Khilapara War Memorial o malapata. Meeting ni somai o BSF aro BGB ni commander rang, dengtang dengtang border jol ni gemen, golpuani ko dakanga. Jekai machu badengani, niam rian chingketani, rang ni gemen, chanchi grimani ko dakanga aro dol gni ni commander rang, tumtumani ko rakiang na geta, krengbate kam ka ang na, mangsung anga ha. Ïa ndal na khobrong a, ni suweng gepa Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Kynnoh u Bah Marbud ïa kane kontrak maramot surok hapdeng u MLA bad MDC. Khie im biang ka tong dohkha paidbah ha Raid Ïapngar. Weng noh ïa ka kyntien nongpynïaid shnong na ka Million Act, dawa ka HNYM. Bad kynmaw ïeit ki paid riewngeit Katholik ïa kiba ïeit ki khon. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Kynnoh u Bah Marbud Dkhar ba ka jingslem ban shna ïa ka jingsniew palat jong ka surok Mawlai ka dei ka jingïaknieh kontrak hapdeng u MDC bad MLA ka Mawlai constituency. Ïa kane u Bah Marbud Dkhar u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawlai Mawtawar ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, ha ka por ba u leit ai jingïarap ar ban ki tin sop ïing ïa kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Kane ka longïing ka dei ka jong ka Kong Helbines Ïawphniaw kaba ka tnum ïing ka la pei bad ka buh jingeh ïa kane ka longïing haduh katta katta ha ka por ba slap, namar ka jingjaw um ka tnum hap ban pdiang da ki borti ha man la ki kamra. Ka jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por ka mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki wok ryndar kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por ba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam wok ryndar, sam scheme ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud. Ka Raid Ïapngar kaba don ha Ri Bhoi District ka la pynkhie im biang ïa ka lehniam tong dohkha ki khun ki hajar ka raid, hashwa ban lum ban lang ïa u kba na ki hali ba la dei ka por ot. Ka la ju long ka dustur naduh ki hyndai hynthai ïa kaba ki longdien kane ka juk ki la sdang ban klet noh na kane ka raid katba nang ïaid ka por ka samoi. Mynta sa shisien pat ki khun ki hajar jong ka Raid Ïapngar ha ka 2 tarik u Naiwieng ki la hiar biang sha Wah Umtong ban pynlong ïa ka tong dohkha paidbah ban ïakmen ïarkhie sngewbha ryngkat ka kynhoi risa kum shi ïing shi sem, shi shnong shi thaw ban ïa im lang shi sur shi dur kum kawei ka kynhun ka bym don ka shun ka pen. Ïa kane ka jingleh niam ka leh kmen leh sngewbha tong dohkha paidbah la wan ban plie da u Bah Isnei Hinge, President ka kynhun Young Minds, ba la don lang ki nongïalam shnong, ki nongsynshar jong ka Raid Ïapngar, ki nongïalam ka Synjuk Samla Raid Ïapngar bad kiwei kiwei ki riew rangbah ryngkat ki spah ngut ki khun ki hajar ka raid kiba la mih ban muja ha ka tong dohkha paidbah. Ha ka 2 tarik u Naiwieng, u Syiem ka Hima Mylliem bad u Syiem ka Raid Marwet, ba la mihkhmat da u Paken Syiem ryngkat bad ki nongïalam ka seng bhalang Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la ïakynduh ha ka jingïalang ban ïamir jingmut halor ki kyndrum kyndram kiba mih ha ka synshar khadar shnong ha ka thaiñ Raid Marwet, tang na ka daw ba ka don ka kynhun bad ka kyntien nongpynïaid shnong ha ka Mylliem Act. U Bah Louis Dohtdong, President ka HNYM, u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba da ka jingdon jong katei ka kyntien ha ka Mylliem Act ka la wanrah ïa kiba bun ki nongshim kabu halor ki jaka ki puta jong ki paid Hynñiewtrep ha ka them Ri Bhoi. U la ong ba don ki nongpynïaid shnong na ka jaitbynriew Garo ki la shim kabu ïa ka jingdon jong kane ka kyntien nongpynïaid shnong da kaba ai ïa ki NOC thied jaka sha kiwei pat ki jaitbynriew Nepali, Manipuri, Punjabi bad kiwei kiwei. U Bah Louis u la ai jingmut ïa u Syiem ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba ka la poi ka por ban pynkylla noh ïa ka Mylliem Act khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep na ka jingshim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew. Kwah ba kane ka kyntien nongpynïaid shnong kan kylla pynban ka kyntien rangbah shnong. Te kine ki Garo ki pyndonkam ïa kane ka kyntien rangbah shnong ha man ki kot ba ki soi. Te mynta ruh la don uwei u rangbah Garo ba ong ba haba ngi shong ngi sah la kha ïa ngi tu ka jaka. Hana ngi ngi don ka hok ban lada ki donkam NOC. Ngi dang ïakren ngi ong ba kam don jingmut ïa u ba um don bor ïa u ba un issue NOC. Namar kam dei ka hok ka jong u kane ka jaka ka jong ngi. Ngi hap hapoh ka Hima Mylliem, kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngi don la ka jong ka riti synshar katkum ki riti ki dustur ba la bud ïa ki longshuwa manshuwa. Kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan ban overtake lane ban knieh noh ïa kane ka kam ka jong ngi. Kumba ju long man la u snem, ki paid riewngeit Katholik ki la rakhe ïa ka All Souls Day ha ka 2 tarik u Naiwieng. Ki riewngeit ka Balang Katholik Parish Nongpoh ki la shim bynta shitrhem ha kaban leit buh syntiew bad thang mombati ban kynmaw burom ïa kiba ïeit kiba thoiñ kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Katholik ha baroh satlak ka pyrthei, ha kaba ki pynlong ïa kane ka sngi kum ka sngi ban kynmaw ïeit bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta ki mynsiem jong kiba ïeng ïasem bad kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong ki paralok parajor kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom da i Father Rangbah ka Parish Nongpoh, i Father Peter Syiemlieh, bad kiba ïeng ïasem kiba la khlad na kane ka pyrthei ki la lum lang khrui ha ka jingtep ban duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Ïa me ha kane ka por bad ha kane ka lynti, kynmaw ïa nga. Ïa kiei baroh kiba nga la leh, i bret noh bad kynmaw ba ngam don dkhot ïa nga ban don ha paradise. Te hangne nga pynshai kawei ka jinghikai jong ka Balang ba haba ngi don ha ka jingpang, ka jingshitom jong kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki dei ma ki kiban pan ïa ki sakramen jong ka Balang. Ym dei ma ngi kiba dang im dang sah, ym dei ma ngi kiba ha ïing ha sem, ym dei ma ngi ki kmie ki kpa. Kumba uto u nongtuh u la ïap ha syndah jong U Jisu, u ong, "O Trai, to kynmaw ïa nga haba me don ha paradise." Bad da kito ki khubor ngi la